Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Da ki phew ngut ki dkhot jong ka Khasi Student Union ki la pynlong jingïakhih da kaba shong ka lain mungor ha phyllaw jong ka NEIGRIHMS ban pynsngew ïa ki mat jingdawa jong ki sha ki bor pynïaid jong ka NEIGRIHMS. Director, step down! Step down, step down! Director, step down! Step down, step down! Director, step down! Step down, step down! Sngi wan hi, wan shong ka lain mungor, wan jingrai ha ki, bad katba ngi pat ïoh ïa kine ki mat jingdawa ki la buh, wan sha ngi, ki mut long, ngi ngin ym mih nangne, ngin shong pyrshah. Ka jingwan ka jong ngi hapoh kane ka institution ka NEIGRIHMS. Kumba phi la i ki lad pathai khubor na ka liang ka seng, naduh ki bnai kiba la dep, ngi la phah jingthoh halor ka jingkynrum kynram halor ka thungkam thungjam hapoh NEIGRIHMS. Kumba ngi i hi, ki para dkhot, ki para Khasi ki jong ngi kim ïoh ïa kata ka bhah kaba ki dei hok ban ïoh. Ngi ïeng hangne ym namta ka jingmyntoi jong lade, hynrei namta ka daw ba jong ka jaitbynriew bad ka jingmyntoi hi jong ki para Khasi baroh ki jong ngi. Ha ki snem kiba la dep, phi i ba ha u 2023 ki wan kita ki nurse napoh Rajasthan da ki spah ngut lyngba ka jingpynlong exam na ka liang jong ka NEIGRIHMS. Da ngi ong hato kita ki nurse ki dei kiba la bit kiba la biang? Em. Wat tang ban thew BP ruh kim nang. Bad ki bun ki jingduna na ka liang jong ki. Wat la ki nurse ki jong ngi kiba la trei la bun bun snem, kiba dei ki hospital kiba pher ba pher, kim ïoh ïa ka kam ka jam hangne. Ym tang ïa ki nurse, hynrei kiwei kiwei ki post ruh kiba la lait ha kine ki snem kiba la dep, ki Khasi jong ngi kim ju ïoh ïa ka bhah ka jong ki. Da ngi la wad ïa ki daw, da ngi la ïakren na ka por sha ka por na ka liang jong u director, u pynshad shrieh, u ong ba kane baroh ka dei ka direction ne kata ka jingbthah napoh ka ministry napoh Delhi. Hynrei ki don pat katto katne ki rai kiba u shim ban pynduh ïa kata ka bhah ka jong ngi, u shim hi da lade, um shym phah ïa kita ki shithi shapoh ka ministry. Te balei pat da ngi wan ban dawa ïa ka hok jong ki para doh, jong ki para doh para snam ka jong ngi, balei pat u ong ba u hap ban ai, u hap ban ïoh ïa ka jubab napoh Delhi? Kine ki dei ki kam pyntuh suda jong une u director. Kawei nga sngewbha ban ong hangne ba ngi kum ka seng, kum para dkhot, ngi la shim ïa ka rai. Ngi la ïaid la bun bun bnai da ki lynti, ngi la wan ïakren la bun bun sien bad une u director, ngi la thoh ka jingthoh sha ka sorkar jylla, ngi la ai ka jingthoh sha ki MP ki jong ngi baroh arngut. Ngi la ai ruh ka jingthoh wat sha ka ministry ruh. Hynrei khatduh khatwai kim sngap ïa ngi. Na ka liang ka jong MP ruh ki la dep ai ka jingthoh sha une u director. Hynrei um shym pynsngap ïa kiei kiei ba ki ruh ki ai jingmut. Kane ka jingleh jong u director ka pynbitar ïa ngi. Bad mynta ngi la tip lyngba ki magistrate ba u deputy director, wat la u director u don hapoh NEIGRIHMS, um shym kwah ban kynduh. U phah ïa u deputy director ban kynduh bad ngi. Ngi ong tang kawei, lada ngi kynduh ïa u deputy director, ngi tip ba um don kano kano ka bor ba un shim ïa ka rai. Da u shim ïa ka rai, lashai sngi sa ong ba, oh, u Deputy Director, katba dang long Director, um lah ban shim kita ki jingrai. Kine ki dei ki buit na ka liang u Director ba u kim kwah ïa kiei kiei ki jingdawa ki jong ngi kiba kin urlong. Namar ki jingdawa ki jong ngi ki dei ki jingdawa na bynta ka hok jong ka jaitbynriew. Hynrei une u Director kum ngi ïohi u don kata ka anti tribal sentiment. U isih ïa ki para Khasi ki jong ngi. Bad ngi da lei lei ruh ngin ym ailad ba kum une u jaitbynriew un wan ban pynpharia ne ban pynjot ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Te na ka liang ka seng ngin shim da kawei ka rai. Katba ngim kwah ban ïakynduh, ngi kwah tang ïa ki mat kiba ngi la dawa ba ki dei ban ai kita ki mat jingdawa ki jong ngi. Lada kim lah ban ai ki jingmat jingdawa ki jong ngi, sngewbha ban mih nabar ka office jong ki bad pynshai balei phim lah. Hynrei ngi ngin ym treh re ban ïakren shapoh lada u Director un ym don ba un ym lah ban shim ïa ka rai. Te ngin shim kum ki para dkhot, ngin ïaineh hangne kum ngi la ong ba kane ka dei ka indefinite protest. Ngin ym mih nangne katba ki mat kiba ngi la dawa kin urlong. Ngin shong hangne, lada ngin dei ban shong ha u slap, ha ka lyer, ha ka mynmiet mynñiang ruh ngin shong katba ki jingdawa ki jong ngi pat urlong. Lada u Director um lah ban pynurlong ïa kita ki jingdawa ki jong ngi, ngi dawa ba u dei ban hiar shuki noh. Ai uwei uwei Director ba u wan hangne ba u lah ban shim ïa ka rai ka jong u. Wat lehkai shuh ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Man ka por ngi i kine ki Central Institute kiba wan hangne, ki wan ki briew kiba nabar, ki peit poh, ki peit ibeiñ ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ngi phai sha ka sorkar jylla, ka sorkar ka ong ba ngim don bor. Ngim don bor namar ka dei ka Central Institute. Hynrei ha NEHU pat baroh shi katta phi ong phim don bor. Hynrei ja i jingjia iba rit, i jingpharep iba rit, phi phah ïa ki pulit da ki spah ngut ban dei hynrei nangno phi ïoh ka bor ha katu ka por pat? Kawei ka jubab sha ka sorkar jylla ruh. Kane ka NEIGRIHMS ka don hapoh ka jylla ka jong ngi. Ngi long trai ma ngi. Ngi sngewthuh ïa kata ba kane ka dei ka jaka sumar bad ki bun ki briew na baroh kiwei ki jylla ki wan shane. Ngim shym ong ei shaphang kata. Hynrei ïa ka bhah ka jong ngi pat wat lehkai. Wat lehkai ïa ka bhah ka jong ngi, ïa kaei kaba dei ka hok ka jong ngi, kan neh ka hok ka jong ngi. Bad tang kine ki kyntien hi, kum ki para dkhot, nga kyntu ïa phi ba ngin ïa shong hangne da kaba jai jai, katba pat ïoh ïa ki jingdawa ki jong ngi, ngin ym mih nangne.